Kum shibenta ban kener lem ilaki kitish ke imlang salang kamtam yagito ki basyam lanot nakaklam COVID-19. Ka skol ba Martin Luther Christian University kebadan hadong kete nongra Shillong kalapan bena ban aila dek shispa angut ki samla kejela ban pule ki kos baper haka kerdan undergraduate. Kani ke skol ba kelasya mekanikarai hadin gejing saki babun kilong yeng ki badok kila syak tajur nakaklam bat kemla ban kersyan ban pak pule ki kun ki kiti jongki. Katkom kani ke scholarship on shim bai pule ne kini ksis pangut ki kena na kebenta lai ne sausnem jongka bachelor's degree course. Nri shim tang ya kebai application kebalong sis pak tengka. Kisamla pule kila banit pule ha ka Bachelor of Business Administration, Bachelor in Computer Applications, BSc Environmental Science, BA Music, BSc in Food Science and Nutrition, bat ka Bachelor in Travel and Tourism Management. Katarik ke bakat do ke bagi kena ke bakwa ban yo ek scholarship bakila ban apply kan long hado ka khatlai tarik unai lur. Bat kumbalong menta bonut samla kila apply ke scholarship ban yo pule ai ha Martin Luther Christian University. Ka Martin Luther Christian University kelabo iki kendon bagi kena ke balak ban apply ke scholarship kan long tang kitu ki kena ke bagi kimi ki pa jongki kelado ki kam ki jam jongki bat ki jengkamai jakpo na kadau jong ka klam COVID-19 yagi kena ki bawan ki logyeng bamdon shu ukpa bat ki khon sweat bat ki kena ki badan jingduna ki khotmet la ban ong bakani ke scholarship kan long jing mentoi ki kena ki ba mat shisha ki jing shemlanot bat kan long ru kum ka jing plelat ki ban pen urlong ki jing angnut jongki ban yo beteng ya ka jing pulia hakabaning konte ang soban ay ngu shisha mo kamtam hakum kan ka pandemic ka bamenta babon ki khna ma kamtam kan ka state ka jingi ki bangi imo ki bon ki long sem ki don hakaduk ka kuduk ni ki no belar bon ma ki sha be kam kamtam kum ka yin ka jonga mo haba nga ngala don o ibe ipa jonga haba undan mo ki nong kambelah linga don te ki men ki batre kambelah ma ki kwa mo ban pha ban pelik skol ngaru hapor bangarang sio ik result ngla lon kata kam sim ji shep ting apal khat manu ban pha skol yang ling ai ngu shisha bakan ka university mo kan Martin Luther kala ai kan ka opportunity mo yang khantam happening kata ka jingdo hope ka jonga ngayo pat mo khantam ha bangayo ban le kan ka music mo kolong kata ka passion ka jonga mo kanika jingkta kamdai tik tangi gitu ki badai na kanika COVID-19 hendai ki don ki kena ki bala don lapa ha ka jingjinja kadang wanra so arsha iki na kanika COVID-19 ti nengi pe ya ka percentage jong ka embos mentau snem pala po ya jin 12% ki kena ma past 12 sha ikin le kamtam ki kena balong kumne ti kata kade ka benongkong ka ba aru sakawai ni pet yaki khna la jong hi ki bla join ha university mention snem ni I ki ba ki dala dep ka first semester ki don ki khna ki bam juan shong class shuru ni don ka mentorship ha po ki university ba ki no hinkai ki akren ba ki khna ndai tang na banda academic growth jong ki ndai na banda ki personal problem that ba ki akundo kawai na ka jingjin jar jong ki bakim shong class ka financial problem kini ki khna ki hab dik train na mar kini ba support hayeng jong ki ti na kata ka daw ya perkhat bang de ben I scholarship ya kum kini ki khna kani ka lat yang ni haji shisha ban ya ki ban ong ki khna le ki kemen ban yo andai na kali ka university ro ngishim ya kani kum kan lat pengina ban I service ya kum kini ki jai khna bai pendu ha ka kum kani ka por Teknik free COVID scholarship mo ka bangi khat ngi 100 seats tang ba ka seats distribution ka don khendiat ha ka tu department teki courses ki bangi offer ka dai ka BCA ka dai ka BSc in Food Science Nutrition ka dai BBA ka BA Music BTTM bat ka BSc Environment teki bon ba ki khana ki bakol tang balong ba kim kloy bakin submit namar balai baki hab yo ekni ka recommendation letter na ki rang rasno the based on the recommendation letter ngin saya pet ya kata ka ngin sa screen mo yaki documents ki bakin submit bat hadin kata ka dalam kumba yong imam ne dan ka selection committee ngin sa screen yaki documents bat ngin sa select yaki ni kana kanika scholarship kani full scholarship ya no ba join ha kanika langba kanika scholarship nadu bastang hadu bakin dakot ka jingpule kenya free scholarship no tuition fee nothing of course kadan ka jing batai ha kane ka scholarship fee ba la da don kam ki kum ki study tour la da don kita ki part ki de ben sang safe untuk menta bagi kin skuthu ken bakin le bakin pelang nang pada de bedan study tour de bedan internship kita ki long very minimal cost de kita ki part ngim
bangin consider kani free scholarship. Free scholarship is purely free tuition fee. Everything, no registration fee, no tuition fee, no lab fee, nothing. And except the kilala internship, iki kena berankam internship, but iki will study tour. Sekobai bakam kita kani free scholarship kedai kerja kasa baca kapam di kata kapat long yaki ba apply ni kwa iki ba sut kita kipat ki haban ya let teng naki ban arrange. Nak kalian ke universiti kan pembiang nak jumpa ni nak ngaji kai ni kena. Kemudian temu nak punya keran batu kan hon part baki part kan pembiang ni kerja kasa kan kena. Kadang kadang jadi semua lah orang mana kani bangin sedang kisiti bangin I specifically ki NGOs specifically ki headnya mau kumpuang ki head of religious institution and specifically we are saying religious institution because kani ka scholarship kampet ya ka niam kampet ya ujat pendiriu kani ka free scholarship kani open for all. Tangka level bengi pet menta ka kriteria menta bengi I specifically kadai tang ya ki beriu bahasa Meghalaya na barba ngi skoba wat ikini bahasa Meghalaya dan khamjinjar dan address sekani kaste lada ki don ki bawan ba apply ru ngin sapet ye kata ka genuine ki na lada ki don ba sponsor ye ki bansa ki la kan address probably we can extend in future ndai menta hi ngirang pet bitang ha Meghalaya na ba ngi suthu ka jinjar kam dai tang ya free education there other things also that is challenging for such student kan tengah kentu lang iki long yang ki para kena jengi mau ki basgo bikin adolat le bikin one part kin mele arahan kin syang hanta hande kin one part kin one ban tab ya ka form ke jiki kin one mau ban buat hanya nama sisha ha bakal akhang kalat kelinti jangan ke pandemic hendre kan ka college ka play